Balei me jaituh palat te me? Long kum nga mong. Ba smat ba sting. Bam shana kulai. Nga khlem kren kai li. Batai ïa nga, balei me long kumne? Balei me long kumne? Eh darling. Oi. Lashai phin ai gift aïu ïa nga? Dei phi ai ruh, ai beit ba rem mo. Shim dukwai ei tat. Ani! Ngam ïeit shuh ïa me. Em me, ngam lah batai re me. Nga la sngewthuh. Ka dei katu kynthei em? Ka la ïeit ïa me. Balei mem wad da ka kam? Me mem sngewthuh re me. Nga la kwah lok palat. Me wat lok lok than, ale pynheh ksah bad nga ale. To. Ma me wat jaituh than mong. Me tip da me heh ksah em? Men ïoh kam pulit jai. Mem don problem shuh re. Tulop ruh men ïoh, kynthei ruh kin bud. Na left, na right. Ap ngan rah kai. Oh, ym lah re. Peit ïa nga ngan rah kumno, peit ne. Kumne, one, two, one, two. Hani that. Kumto li dei ban rah. Hadien shi snem. Adi, la wan u sir le. Good morning, sir. Kwah dih sha.